Kajing ye kawang kti kajing ye kentho bat kendok markeliang hakirin san yalap election de kinong yalam jeng kiseng san pertai kadai ka bagi pat ba kilam lien bat sngap pat saki kata nadu ki por ki pamenchua namar kadai ka shibenta jong kajing persang ka jongki pan sat khoj habaki wan chu pat ba hashwa ka election hendai kat badang mi kisngi kinya ye kentho kim dan nong rumshu kajing ye pin inya bat kajing ye kawang kti apeng ki nong mi khmat kumbaka long menta kalalong shisha ka bi tat dor hadu kata hakababon kiriu pa kumat kilapun sngowi kani hakabai de bekani kala pelang ru ikaseng ki samla puli ka khasi students union ban mi shakmat ban kentho jur ya kalong kaman ka pamenta ka jingkentho na kaseng khasi students union ka de ka singi ka bakar rakhi ka jingtap saphon riu snem jong kaseng hakabau samla donald vi thaba general secretary kaseng ulong baki nongmi khmat haka jaka bakin kren na ka benta ka bha kamiat jong ajat ban riu ki bun kam ban tang ha ka biria kai shushu long balada ki kwa ban ye kren biria kai kila den pin ke embyang ya ka seng biriau khasi lani kasbuk kai ka ba kita ginong mi khmat kin le nam ta kari ko je pendriu ui ba atang sladan ki por election dalajan election kini ki politicians ki yang ha jaka begin kran ya gin kita ki issues ki balong serious ki bakta si shai ga jalla ki bakta ya garoi ka kiu ga jalla ki bakta ya ka jing ne kerpang jong ka ri ba jai benriu ye bun kam pan banyak birya banyak keren kai banyak keren jokes nganong ye pila de pikwa ban keren jokes pen km biang ya ka seng birya fasil ne ka sbuk ka to ga di keren san benginya keren tamasa benginya kentho benginya ben benginya keren kai we la de pikren haka kam politics keren na ka banta ka jing ba jong ka ri ba jai benriu namar dai leng ba ka jong pi inong mi khmat iwe ba ka jela bar kawai kelum kalak ban kiu ban lesi kata kaper kapita income ka jungir ban kiu ki parado parasnap ka jungiru mendai su tambakin suap song ki yeng wa henry kinyo ki yeng ki sem ki babha kinyo ki kam ki jam ki kamai ka ji ki babha kinyo kata ka quality education lani kata ka puli ka puti ka babha habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety meghalaya